Unhirtma utrom ya ka Greenland hakano kapor. Kwa Donald Trump presiden dari Amerika. Ban hirtma ya ka Greenland. Kajing kwa jung utrom ban hirtma ya ka Greenland. Kawe kadai kajing kwa jung ya kajing singan dari Amerika. Kabaar kadai namarki marki ba donkam. Bat kabalai kadai kajing kwa jung utrom. Ban penyaca ki jahat ki bayatling ba ka durio Greenland. Hapapai ya kajing singan dari Amerika. Ka Greenland ka don hapdeng ka North Amerika bar ka Europe. Hadurio ba Arctic Ocean. Bar ka don ru hapdeng ka US bar ka Russia. Ka Greenland kadai ka autonomous territory. Ka bahap hapo ka jing sesar jong kari Denmark. Ka Greenland kadai ru ka dalonong ka bahitam haka pertai. Kari Amerika kala penya cipa ya ka katling sun ha Greenland North. Hakaba kala penan kam ban penya ciki namding. Ban petnuar ki nongsun. Ka jing yo ya ka Greenland. Kan ai ka Amerika ya ka jing yada. Bar kan ai ru ya ka Amerika ya ka lat. Ban hirtma ya ka Russia. Lane yakino kino ki Europe ki ba letam. Hapapai si kimar ki ba donkam juga mariang. Ka Greenland kadai ka dalonong ka babun baha kimar ki ba donkam. Ki ba kan thup ya ka umpniang, ka gas, uranium, kinar, bar kiwe kimar pu khandel. Ka jingyo ya ka Greenland. Ka sapen kiw ya ka yo ka kwat jong kari Amerika. Hapapai ki lenti penjahat hadurio. Ka jinglong jingman jong ka jaka ha Greenland. Kala kring ka Amerika. Ban penjahat ki jahat. Utrom muloong. Ba lenti jahat ha Greenland. Kalong direct sa Asia, sa Russia, baca keleng ki jaka. Kajing mut hangne kalong lada ka US kan yuk sencari ka Greenland. Kan yarab ban penbiang ki tiar kitar. Bat ki jingdon kam jong ki sipai Amerika. Bat ka sak kentiuru, ya ka kit ka ba jong kiri ka pertai. Hadurio ba Arctic Ocean. Lada ka Amerika ka hirtma ya ka Greenland. Ka sapen prano ya ka seng NATO. Ka seng NATO. Ka seng NATO lane ka North Atlantic Treaty Organization. Kadai kaseng kabala tau haka sotrik uyayong karnai spa sop kendai. Hadin kat mabak bertai baar. Ban challenge ya ka Soviet Union. Kidon life artillery kiri kiba penyesok bar kaseng NATO. Meraja baka Soviet Union lane kano kari ka hirtma ya kiri kiba don hapo jong kaseng NATO. Kumta kaseng NATO baru kawai. Kan hirtma ya kata kari. Mentaki dikhot jong kaseng NATO. Kiba kan thup ka France, ka Germany, ka Italy, ka Poland, ka Spain, ka Britain, bar ka Denmark. Lah penrem yang presiden jong kari Amerika Donald Trump barkila kersannya ka Greenland. Haka jing sya kari Amerika ka dekat khot ka bakraw jong kaseng NATO. Mereka jing kwa jong Trump ban kenino ya ka Greenland. Kala penlong ki dikhot jong kaseng NATO. Ban penrem ya kari Amerika. Lada kari Amerika ka hirtma bat kenino ya ka Greenland. Kaseng NATO ka sapat. Bar lada bakla. Kasaki ka tma hapdeng kari Amerika. Bat kiri Europe. Kublai si bonefi baro. Kiba pet ya kaneka kubor. Ngin saya siang biang haki bay peti video.